jing ai kublai ka ba kerpang ifi we pui baro hagani ka sngi na marba utrai u e ifi bu utrai udan man le ki kamba na kam ta ka jing im ga jong fi ka ka sngi ba ngai ka ka kubor ka dalong ka jing ker ku ifi aba fi sha skor ya ka bad utrai e ifi ngaro ngai e ifi ka jing shakri ka e ifi daga jing e ge jong tribe ngira dwai bo bleu nang ker khu fi bo bleu nang pen sla fi bo bleu nang pen kamru ye ge jing em ge jong fi bangira ang no ro ban yu e fi fin long ki breu ki ba sup ki breu ki ba kaman ki breu ki ba ya ge jing per sla ge jong tribe bar ki breu ki ba ya ge kamba ge jong tribe bangira ang no ban yu e ru ye fi ba fin long ki breu jong ge jing ker khu baleng ba ge ba fi mat na tribe ya ka ei fi op diang no trai ba fin ai kelut ya ka taru shaki wei ba fin ai lem yi wei om tang ba fin shubat halade henre ba fin ai lang ya ka ta ba fin ai lem ya ka ta shaki te ki wei ki baduna ya ka ktien ke jong blai ne shaki ta ki bam pat tip ru ya ka ktien ke jong blai bat ya ka ne ka jing shisha ida dwai bu blai per sla ya fi u blai per nan kam ya fi na gam ta ga buram ke jong u hani ka por kwa ban kran ni ka wei ga benta na ka ktien ke jong blai ya ka bangala bu kerteng pinum yo atam ya kwa ban puli ya ka ni ka dekat na ka tin ka jong blai na ka ar ki koren ka nong ba pra dekat ka ba khat san ka babel ka ong ne kumbala tho uta ubala lumbun shimla yo tam ken baruta ubala lum kendiat shimla dunaru ka babel ka ong ne uta ubala lumbun shimla don tam ken baruta ubalum kendiat ru shimla duna ya kani ka bentala shimru na ka exodus kani ka lenong ka ba khatn riu ya ka ba ka tin ka jong blai ka pen kan mau ngi kumno ba ki kon Israel kilatam ya ka ta ka manna bat kumno ba ublai la hukum ki bakin tam ya ka ta ka manna ba bakin shim kat kum ka jingdon kam ka jong ki ko am pule ni ka por na ka exodus kan long ka ba khatn riu ni ka khat ka ba khat san tar ter ga tin jublai ka ong ni te haba ki kon Israel ke yu i ya ka ke ong parlok hi kamana na bakim tip ke e kalong te Moses ula ong ki uni utau kpu ya bo try ula aya fi bafin bam kane kalong kata ya ka ba try ula hukum to lumpi we baro na ka benta ka badon kamban bam shu omer we ubreu kat bakum ke jingkhen ki breu jong pi to pin shim we na kamanta kita ki badon haki ying jan jong u tiki kun Israel kila le kumta don ki blalum kambon don ru ki ba kamduna ti habak le tho yaka ha ka omer utaw blalum kambon shim la don ka batam utaru blalum kam kendiat shim la duna kila lum we baro kat ba udon kam ken ka ba smulango hang ne kalong bahaba ki latangan ublay upa ay kamana baulaang ba uway un shim marmar shi omer rana ken daka jingken daka litar kamut kumbasaw litar dunay ban shim ya kata kamana bat kilaya shim kumta ba don apeng jonki ki ba snow lalot kila shim kambon ya kata ya ka ba ublay laang But hadin nang ta don apeng joki pat ru le se ki kham tlot bagum ta ki shim kham du na ru ya kata ka manna ya ka ba utrai ula hukum ki ban shim bagin ya bam kum ta ru we ha ga shisni bagum ta haba kila shim bar habala tho ya kita ha kata ka chin tho omer bala shem bagita ki bala lum khambon kim shim la duna bagita ki belum kendiat ru kim shim la duna hi ka biang bi shi omer tek kumba ublay ulaong. Badeng ta kwa ban hikaya fi kene ke sngi iya kata. Ba ublay ubangingi syakri ude ublay. Uba ai biang kat kum ke jing don kam ke jongi. Tadeng ta lada fi kwa ban lum shibon ru pinum yo atam hi. Lada fi lum kendiat ru pinum yo adunahi ru. Tadeng ta kene ke sngi lada fi syakri ublay uba imbat ublay uba shisha. Uni ublay ubam junyo shiliang aku aban puli ya ka ktin ka jong blay ka ni ka por nang ipuli nang stish ki nong rom ka long baar ka khat ka ba khat wei ka ongom ni namar omdan ka junyo shiliang khmat ha ublay junyo shiliang khmat
yano ru hau ubaduk ru ulong kumju ubaruspa ru ulong kumju tadeng ta dan beruspa dan beduk hau trai mal ka tin ke jong ble na ka proverb ro ka ongkum ni kwa ban pulih ka ni ka por ki beruspa bat ki beduk ki shamlang utrai ulong unong thau jong ki baro hang ni ka ong ki beruspa bat ki beduk ki shamlang ka bomot hau trai dan ke jing penya klat hau trai kam dan ke jing penya per ubaduk bat uberuspa tadeng tala da utrai upun ruspa ka bomot utau brio udan kam ya kata hendrai kanong tam hiru ya kata ka ba udan kam pinapet ki beruspa ki ruspa hendrai kimyo tam hiru ya kata ka ba kikidan namar uba imhe uberuspa ulut he bad utau ubaduk uyo hi kat ban biang nganget ngiyo jalang man lagas ngi ngiyo jingbam lang man lagas ngi baru blay ubang ngi syakri ude ublay uban penbiang lang ya baro tadeng tang akwa aban ong ifia gane ngi unum dan unuru nani unum dan ka eru nani manuru kiba on kerdu ya kata ka ba pipi dan kam ublay jongi ude ublay uba pendap ya kata kejeng dan kam jifi kat kum kata kejeng kan respa ga jong hau kresa ka burong badeng ta kwa abnong fila da fidan kam em ya kanu kan ke sngi ublay un abi tik ya kata unum ai tam ya fi da fidan kam un abi tik ya kata balada pidei ubriu jaka perthir filum shibon reha ka ba khat do pia ban ai ru ya kata shiki we pa pia ban the kata ka spa ga jong fi shakita ki badan kam ka babal ka ongkum ta tadangi pulir wa ka por na ka proverb ka ongkum ni ka tin ga jong blai ubriu babha un ino sa ya ka benta pateng hagi khon ki khon jau ba ya ka spa jong unong pop la tengkai yau bahok ya ka spa jong unong pop la tengkai yau bahok ka babal ka ong ni ubriu babha un ino sa ya ka benta pateng hagi khon ki khon jong ubriu babha kata ka spa ka ba ulum ka deiru na ka benta ki khon ki jong pateng la pateng but ubarus pa apat daka jingbam hok lane uta ubrio ubalum spa dakata kajing lepop haga bakhat do haban ai daga spa shagita kiba hok ong kaktin ga jong blai tadeng tala da pi lum ya ka spa la de lum spa daga spa bam hok ya kata ka spa bam hok jong fi haban ai ha ba hok ong kaktin ga jong blai bala da film kan no ru film yo tam hiru bat ladang keren ni ka sengi na kabanta kita ki baduna tetapi lum dunaru finomio duna hiru ublain penbiang bitik kumba ula temu ban ai pi namara pi pa ka ktien ga jong blai fikan ma ga ni ka ba jisu besai sanajar mishim la don weiru baduna u ai ki markum ju le se ka ta sengi la bandan gi barus pa ru ki don ki baduk ru henry ya baro la ai kumju baki le bam kat ban biang bagi lai bam kedang ru ong ka ktien ga jong blai mishim la don ru beladuna hagata ka sengi haga bau terai ubasai ki tadeng ta ka sengi ko aban ong ifi ladapi dukru wa jukuslai utra un penbiang ye ka jai fi un penbiang ki jinan kam ki jong fi un penbiang ya ka ek baro ya ka ba fi don kam da kwan ka jing im jong fi mle ka ni ka jing ka de ya fi pinang san hau trai ya ka finang i chu shu trai ya ka ba nang prang shu e pi finang long janai shu mle ki ni ki jing ki wan ka jat fio am ka sengi ka jan ku pidon ngai ka bai kali ban le churum chaneng ro pidon ni bad ba pinwan ni support net pidon ka bai kali ai ngo you blame am ta kata pidon ka jing ring a tip ni ka wai bo blay unong pentia tangan ni fi na mar ka tin de jong blay ka ang bo besawat ya ta ki sim ki baher kim shimla ot la ne kim shimla bet kababal ka ong kata ba utrai ba ukpa jingi ba ban ko pendap ya kata tadai ta ga ni ka sngi kwa ban ong fi anum ku slai ke ru da virus pa nomor utrai virus pa fi ai ngo utrai magata ga sparu sia ba virus pa fi laban ai kam ki we fi laban long jingker khoi ki we ngai virus pa fi lut bon ba ka biang na ka menta jong fi kam de fi yo atam le nem de fi yo do na fi yo kat ban biang kat gum ka jing don kam ga jong fi da ble la bu fi fin long ki virus pa ro ya fi ki ba duk ru anum ku slai utrai pen biang ru ya ki jing don kam ki jong fi haki ai ki baro kan mau ni ka we bam de dang ki ba duk
ki ba khuslai ya ka bam ka di ne kita ki jinan kam man las ngi wat ki baruspa ki sung khuslai yo ba ka spa ka lut no yo ba ki mla ban pen biang yo ba ka feel ka business ka jong ki don la ka jong ka jing khuslai ka jong ki hindre kwa no ngi fi ne ka sngi la lau trau dan bat pm pinam khuslai la filum bon ro kan chu biang ngi fi la filum kan dia ro kan chu biang bi pi kan chu biang bi ka kum kata ka ba blai u ai fi tadi ta wa ju khuslai kum no pin ruspa ila di na wa ju khuslai ro pi dok baru blai ubangi syakri udah blai ba ai biang ye baro tadi yang tang ngai tran ka khui fi ke ne kasngi pimdan kaman khuslai ke ai ke iru marka babel ki atho ye kata ba kita ki bla le lalot rehabatho ka shu biang he shi omer bet ba kita ki belum dunar rehabatho he kawan biang he shi omer ka biang bi yakin na ka menta kata kasngi kita ki belum bun ka babel ki atho dan ne ki lumbun rehabaki la lumbun kasngi ke babon kita arta tien ta ki ong beti le shai tip yo nam yo shu ni ka manna ki lung khambun ki buri ru ye kata balkai ke baja ka kalaksan ka put no tadi ta ka banong fi la tra la pen biang fi ke ni kasngi ai ngo namar da ka banta ka bala shai tra tip kum no ben pen biang fi ta ra jisu amor kuslai nam ta ka bala shai ai ka bala shai kan kuslai na ka manta la de nam ta la shai kuslai bo fi biang man ta kasngi am shiro utra ta came step on try pendap iction kam chunga ni kasngi pandala miet ai ngo utra bula pendap iction kam je fi ka to kasngi panam ta la shai utra sapa da ka manna ka batmai ye jinon kam ke jong fi ha ka bakan jado bat ha ka bakan jam sim ru utra pa da ka batmai fi ta ding ta wanam kuslai ke jing em ke fin bam ke fin di ne ka mat je fi ke fin kop ta ding ta utra un ai ka ba biang ni fi man la ka sngi la fi don bu utra fi nam kardo ke la fi don bu utra de fi nam kuslai ke ro ke jing em ke jong fi ta ding ta nga hadwai nga kar khui fi ke ne ka sngi ba fi nam smo kuslai ke jing em ke jong fi Henry ai ngo bo trai ai fi ye ke ne ka sngi u ai fi ye ke jing im dang ai fi ye ke ne ka men sim ke fi la ban ring ban pen her ye ka fi nang la ban iru ye ne ka sngi ai ngo u blen da kata tadi ta wa ju slai ke jing im ke jong fi long piao trai fi long hau trai fi long ki breu ki ba fi long ki breu ba tengen fi long ki breu ki ba kamen ha u wa ju slai ke iru sno ni da dua ye ne ka por man ta jong fi trai ne ka por na duai men kar khu ni ki khon jama ba ken light ke jing khuslai ke ru ke jing don kam ke jong ki ablai ka doi nam ta jong fi ba fi ruspa an fi khuslai ke jong ni ke jing em fi khuslai ke fin bam ke fin di ta da fi khap nap ke jing em ke jong fi wanum khuslai wanum khap nap mar ke jing khap nap ke jong fi kanom la ban ai jing kar khu ye fi ta da fi blai la kar khu fi long ke jing kar khu ye kita ki badon kam long jing kar khu bo blai la kar khu ye fi finum du na hero la da fi ai Paganda dua yang dekat kui fi kan dekat sengi kumba try ke ktin ke jam ke le thu baka balang apo Makedoni ha bakala ai kam shimla kardu ba try begini kon jam try begini ke kon ke jam try kan long ke breu ke basbon kin long ke breu ke basbon try marhaba ya tho ke bakado kan biang bai try nget ko nam ta jong firu ki baduna ke yo ke kot ke fi wat kuslai utrai pen biang fi finyo ega ja finyo ega sha finyo ega kabam ka di finom khuslai ka ta utrai pen mb fi ka ne sngi utrai kar khu bi fi ka ne sngi ka da duai ka kar khu fi bangai bala shai ka sngi wa nom khuslai ka e ka ba fi fin bam na ka fin di na ka fin kop wa khuslai ka kam ka jong fi wa khuslai ka nga da duai ka kar khu fi utrai pen khia fi utrai pen mb fi utrai pen dap fi da ka jing suk da ka jing kaman fin long ki breu ki bero abi utrai namar tang shu khuslai ka lawan ka jing bitar namar tang shu khuslai ka wan ka jing wit akam sim but kani ka laban thau jing pang kani ka laban thau jing stam mi phi bang duai ba kum kata kan like no fin long bi ki breu ki ba kaman ki ba tengen ki ba shu ai ngu ba ya ka ai baro ka ba ja ka jing im ka jong fi tengen namar ki ai baro ki ba ja ka dei be da ka jing tip ka jong blai dei ka ba shu ja la ka ja kom to kadon ka plan ka ba kraw ka jong blai na ka banta jong fi ka duai nga kar khu po blai nang le ki kamba to long fi ki ba hok ni ka sngi trade ka ba hok kamai da ka ba hok le da ka ba hok bo try uyo i phi ba ha bo i fi unang kan teu fi unang kar khu fi unang le ki kamba halaga sngi na ka banta ka chi ba jong fi duai nga ai ngo me go try na ka sngi be ju ba ni ka jing duai nam ta ni ki kho na ka teng jisu amen wa amen ngai try na kar khu fi ha what slai eki baro finyo eka ba biang tam ha ga sngi try kar khu fi ko bless bon amen